Dei ka council harom ka jingelang ba harom hausnam laispa prapoar hadian ukris kala rai bat kala ai ka Bible ha ka balang Kristan. Buon kipat Kristan ki babat bat puli tista ya ka Bible hadu kani ka kelipmat kim tip bat kim pei phang ya kani ka jingkeli badon kam tam. Mano bala rai kinu ki kitab di banbo ha ka Bible. Ban jubab ya kani ka jingkeli dan kam banjingi haki duriau jong ka history kaniam Kristan nadu pasedang. Dei ka council harom hausnam laispa prapoar balakot da upop da masus peningkong. Shwa usnam laispa prapoar hadin ukris 4 don ka Bible hakaniam Kristan. Kamlong satia ka basisha bagi Kristan beningkong kila don ya ka Bible batikna. Kabala pediang da baro bat kabala persat mensim da mensim bakut shwa usnam laispa prapoar. Palat laispa snam ki Kristan kim don Bible satia tak hadu bala penlong jika council harum hausnam laispa prapoar hadin ukris. Kaba lajit iki kitab bat rai ban penmi ya ka Bible jutang barim bat jutang patamai. Shwa usnam laispa prapoar ki hima bat ki jat benriu ki pediang bat ki kentat kat ba ki mon ya kita ki kitab ba ki yo bat hala ki jong ki kti. Don ki jaka ki hima bat ki jat benriu ki ba pendan kam ya ki kitab kum ka didake unang ab langbrod ki Hermas kasithi u Barnabas bat ki jing tho yo ipau u Petrus Apocalypse of Peter. Nang ta lami perthei ki niam ki bala pat na ka jinget Kristan ki bala tip kum ki Gnostics bat ki Arians ki bala lum thup la ki jong ki kitab Bible jong ki Marcian kum ka nuksa kila jet ya ka kitab kat ka ba ki ibiang bat kentat ya ki kitab ki ba kim ya hap jingmut. Kini ki kenhun ki kentat ya ka jutang barim bat bon na ki kitab ka jutang bathamai. Hakum kani ka juk kenrum kenram. Amdan kanu ka kenhun ka badon ka bor ni ka ikhtiar ban raikut kinu ki kitab de bandon ha ka Bible ha ka perthai Kristan baro ka we ha kitu ki por. De hausnam laispa prapoar hadin ukris upop de masus beningkong. Ula rai bat bu renti ya ki kitab ki badon menta ha ka Bible. De upop de masus ula rai kut iki kitab jang ka Bible ha ka council harom hausnam laispa prapoar. Dakane ka rai upop de masus ula yada ya ki kitab ka Bible ula pensange mardor ya ka jingya pat ya pra. Kane ka council harom kala rai kinu ki kitab ki bala persat mensim baka balang kala pendankam salonsar. Kani ka council ka Rom kala penrem bat kentat ya ka thup jong ki kitab bala pendankam daki niam ya pan. La pediang arpuh nyau tili ki kitab ha ka jutang bathamai. Thik kani ka jutang bathamai ka buat bat kadon hadu kini kisngi ha ka Bible Kristan. Kani ka de ka rai da ka ikhtiar bat ka bor jong ka balang Katholik bat la penbena pat ba ya ka thup ki kitab jong ka jutang bathamai. Ka council harom laispa prapoar kalong ka thamei jong ki wei pat ki council ki balalong hausnam laispa khandai pulai ha hipo laispa khandai pu nyau ha karthage ki bala menjur ya ka rai jong ka council harom laispa prapoar. Ka Bible kadai ka jing trei bat ka mati jong ka balang Katholik nadu basdang hadu bandarai kut. Ya kane kadai ti bat ka jing trei jong ka balang Katholik ka history ka yeng sakhi tengkreng. Ya ki kitab jong ka Bible Kristan badang pendankam hadu kini kisngi la rai jit bat rai kut da ka balang Katholik amdan bala banlan. Hakite ki council bala kedo haneng amdan niam Protestant ha council ka Rom laispa prapoar. Amdan kinong seng niam Protestant ki badan kti ban rai ya ki kitab ha ka thup Bible. Amdan kanu ka kenhun ka banget ban yo jing pen im tang na ka Bible marwe ka bandon kti ban rai ya ka kitab
jong ke Bible. Balai mo ki Protestan kim don kti, namar 4 kaya ki 4 mi perthai, dang day ban up ya ka jingwan jong ki sa 6,000 shispa snem. Ki kenhon Protestan ki day ban keli penban yala de, hang nu ngidon haus nam lai spa prapuar, habala rai ya ki kitab ha ka Thup Bible. Haba upup Damasus bat ki Bishop Katholik ki ba layalam do mensim bakut, ki larai ki nu ki kot ki bala persat mensim. Shem don Lutheran, Anglican, Baptist, Evangelical, Presbyterian bat hajar jeli ki NIAM Protestan. Ki Protestan ki pendon kam ya ka Bible baki bat hakti jong ki menta, de ka Bible bala rai da ka bor jong ka Balang Katholik. Balai kani ka long ka padon kam tam. Lada ka Bible ka de ka bor bah kli tam ha ka jinget jongi. Ki de ban pediang ya ka bor ka ikhtiar jong ka Balang Katholik ka bala rai kut ya ki kitab jong ka Bible. Kini ki kitab kimshem hap na beneng kum ulur di duma. La duai, layada, bat la penbena perthai da ka bor ka ikhtiar jong ka Balang Katholik. Dai kani ka Balang bau Jisu Kris ulas seng ka balong upaya bas kem ban yada ya ka jing shisha. Naka shithi baningkong jong u Timothy kelenong ka balai dekot ka bakhat san. Ha ka bakut ka Council of Rome lai spa prapoar hadin ukris kadai ka jing IA bakrau ba jong ublei lengba ka Balang Katholik ha ukun benreu satlak ka perthai ubala yo bat hadu menta hala ki jong ki kti ya ka Bible ka ktin ba im jong ublei ka bayalam bat kedau lenti ya u.